Te paralok, ka video kaba mynta ba nga wanrah sha phi ïa kane kawei ka lucky draw kaba la pynïaid da ka Wapung Skur Sport Social Welfare Organization kum shi bynta ban pynmih fund ïa ka club. Te kino kino ki paralok kiba kwah ban shim ïa kine ki tiket kum ka jingïarap jong phi ïa kane ka club, phi lah ban shim ïa kine ki tiket, phi lah ban ïoh ïa kine ki tiket lyngba ka online. Te ka dor jong kine ki tiket 30 tyngka shi tiket, 300 tyngka shi book. Katba ki prize ha kane ka lucky draw ki long kiba itynnad bad kiba sngewtynnad, wat la ki long kiba rit ruh. Namar ba ba ïoh nyngkong un ïoh 2 lak tyngka, ba ïoh ba ar un ïoh 30,000 tyngka, ba ïoh ba lai un ïoh 20,000 tyngka. Bad nalor kine ki prize kiba kham heh, dang don shuh sa ki consolation prize haduh ar tylli, kita dei 5-5 hajar tyngka. Te paralok, kino kino ki kwah ban ïashim bynta ha kane ka lucky draw kum shi bynta ban ïarap ïa kane ka club ba kan kiew shakhmat, te phi lah ban WhatsApp ha une u number 6909978721. 6909978721 na bynta ki tiket online ïa kito kiba dei na jngai shnong. Te ïa kane ka lucky draw la ai por ruh ïa phi ban wan shim ïa ki prize jong phi haduh 30 sngi.